lektor dakhar ubana East Jaintia Hill District menta kasngi ula letbo da ka jing ujor hakaman u Deputy Commissioner ka East Jaintia Hill District halor ka jing dan ki dukan pharmacy ki ba plepi an ha East Jaintia Hill District ula kentu ya ka office jong District Medical and Health Officer bat ka Office of Inspection of Drugs ba kin pelong ya ka jing jurep ya ki pharmacy ba plepi an ki ba bu jing mai ki brio ki ba shim dawai namar ki try jong ki pharmacy ki Julia ru kumba ki dei ki doctor ula kenturu yung Deputy Commissioner ba unshim kia halor kani ka kam ban khangla no igitu ki pharmacy ki ba plebi an ha po ka district hadin ka jinglap jonga lembaga right to information act ka bangalayo men hakini ki benai baladem ngala persang ban budin ha ka beyadei bat kini ki pharmacy bi ai baro pharmacy ki don be ya RP license kabadai ka license tangban di dawai omdei ban pendon kam drips lani injection mentakas ni lalap ya kawai ka case ka ba long ka ka ba ni nomla ban pediang margi wan hai tai we chinong ngi persang ban pek kidon arteli di pharmacy ti hadin mangila pek di wan kensan utawe bakam ya lade bau de urang ba chinong wan hangta ngangan ko ban mention ya chinong na dia ka kerteng jong hang ne Hendrai ngasih kuat ban pensgo. Bawan uang ba pinomla ban wan ha kasinong jongi klaim dayo jingbit na audisi lane nangi kinong penya sinong. Kat kum ka constitution jong dari India uno pai ba dan uno beriu dan uno ka beriu kila ban le ya kakam ka babaha na ka benta ka jing mentoy jong ipat ba ng sinong. Tihang ni pila saki da hikmat ba sibun ki samla ki ba la persang ban pule pentibit ha ka bede bat kaniga kam na ka benta ban pentibit ya lade na benta kaniga kam Hendrai kalong le no yaki namar ubar jela untip bat wat ban pule yaki dawai udang la ban ak doctors hapo kaniga district jungi tiki par jela ki la khen ya kaniga district jungi ka district ka babi ka bomdon nong pek ni ha kini ki por ki baladep ngiladon ngilayo ban hakaban ya trailang bat ka health department abang ngelayo pan khang kredep ya kidukan jong ki barjela ki bab penyak BI bat ngelayo ban ya trailang bat ka police department abang ngelayo ban kem ya ki doktor thok te hakani ka por namar kini kidang don sibon dengan ban se ban ujor Shahu Deputy Commissioner hakabe yadei bat kane namar balik ka pelong yang ban bangin dalek ban ujor hau Deputy Commissioner mar dangi ujor ha District and Health Medical Officer ki delay ya kapor hadung bandawan kita ki officer la health department ban le ki inspection ka simpor ka delay hadung kumbaar ne license kalong ka basung tunat ba udisiru ula kloy ban ya trailang bat ni ban long ru bangin sa baun sa shna da ka joint inspection haka ban le inspect harangkat bat ni bat ki officer ki badai nak pok health department bangin le pek benya ya kini ki pharmacy ki belong BI ngongi pi baro ki pharmacy ki kilong BI sudah ki bomlong BI ki don tang kumba arpo artli ki baladep register ki badai ki pharmacist ki don tang kumba arpo artli yang pok ka district jogi Hendrai ki babun baro usong de dawai be da udakha nalor ka doktor te ka namar kitu ki barjela ki bakam ya lade bagi de ki doctors belai ki not hadu kat ni dah kata kalong ka jigili Hendrai ka jubab ka bakalier bang iyo ba kita khar kila ban kam ya lede bagi degi doctors kila ban pendon kami gitu di inject degi drips ka bakimon mar kidon be kini ki khasi penar ki bayada ya ki hangni ngada mahamjur ya kinu ki briu ki ba persang ya lade ban yada ya kini ki barjela ki bale ya kini ka kampo jai namar balai kada pelong yang abang dalek ujor hadu Deputy Commissioner ka bede bat kani balai ngapan da ka right to information ka bede bat kani namar baro hi ki pai ba bon ngi pai ba ngitip ba kani ka pharmacy ka balong BI ki pendon kam ru ya ka kam po jaj po rati ki ba kini ki dakhar ki bakam ya ledi ki doctors ki not ban le wat ya ka kam operation ru kata kalong ka ka jinge bat ka ba ngi nom lak ban pediang namar kini ki dakhar ki wan ban syong hang to ki ak doktor ki penyap ya ki biru juni hakan wadur ki penyap ki ai inject film datip pinya ki ai drips film datip pinya bana ka juga por bat kale abortion ya kini ki kentei mo tegani kalong ka jing kita de nang ni skmat nginam sange ngini ayale ngintur syafrang kenang bangin lak ban rat dingkong
ya kum kini kijing jaklia hapok ke distrik kejungi nilai kendur bat udisi ula ong sengi ula ong yengi ba ladang ilap ya kum kita ki briu dan ikum kita ki farmasi ladang ilap ya kum kita ki briu ki persang ban yada ya kidakhar ini ban pentip syau Deputy Commissioner directly on the spot kenang ba umlak ban pak ya ki ofisa kenang milak man le ka badon kam te kedai ke ba kabalong kajing semua komen nak kalian jungi bau disi musim kia hado kata-kata balong lu ladang ngilak ban contacts on the spot mo maham ru ba kibriu ki ba persang ban yada ladau dei urang ba snong la de da dei unong pe yau ladau persang ban yada ya kidakhar itu rukin sangat lang hakaan mar ba belai kim don hok banong bangi nam la ban rung hapok snong ka thau jungi hapok snong ka thau jungi klem dayo jingbit naki lada ki treiba te balai kini ki farmasi kidang lak ban pelibi an claim da register dengan maham juru ya gitu ki nong supply dawai hoi ki don ka license ban supply dawai en regi balai ki supply drip ya ki bomdai doctors leni ya ki mar hoi ki nom long ban supply drips leni ban supply injection rumah ngang lalap ya ki saki ban ngaladon ru ya ki GST invoice ki bailan ki ladep siu sa gitu ki ba de ki nong supply dawai ngan sa sei badan hakawi gasni lada idon kam di hagani kapor ka pemerintah tang ini ba ladau nunu ba persang ban yada ya kidakat ngin sale ya kabadon kam ngin ujor ba directly sa audisi ngin don kam coban ya keren de bat kalau ndak eka pas ngusi ru nomar kidi ki kasih penar ki persang ban yada ya dakar ki kalaisen ka jom ki ai hau dakar di tang kumba hajar ka ka cibenai tu dakar lala ban le ya kinu ki kam project ban ya kinu ki kam pedia briu dikata ka eka bamlakan priang larang ilap ya kum kita tekatu kalaisen jom hidup kasih penaruh ladai ban sis bet cisendon ditangkatahi ba nang nismaru inang penjur ya kajing let jurip bat kajing let pet benia larang ilap ngin ujor bet chaudisi direct nang ban le ya ka badon kam